Ngi don bynta lang ban ai mynsiem ïa kaei ka sienjam kaba phi la shim. Namar balei ngi wan ngi ïakren mynne namar ym don, phi kynmaw paidbah ba u MLA jong ngi um nud ban kren ha Secretariat. Ta ka daw ngi wan paidbah ban pynsngew. Namar lada u la dei sha uta u MLA uba nud ban kren, uba don kane ka jutang, u la dei ban ong ïa i Kong Bindas, Kong Bindas, ïa ngan ïalam ïa phi sha u Prestone, ngin ïakren. Hynrei wan kylli pynban ïa i Kong Bindas, ïano phi kwah ban ïakynduh, ngan ïalam. Hato um tip ïano ba dei ban ïakynduh? U MLA uta um tip hano ba dei ban ïakynduh. Bah Mayralborn, lada phim tip kata te bha ba phin resign na ka jinglong MLA ka jong phi. Lada phim leh. Prestone Tynsong, phi la kular. Kynmaw ba phi ong ha ka por ba phi plie ïa u mawnongrim na jong u surok na Umling sha Patharkhmah, phi ong sa ar tylli ki mawnongrim ba ngin plie, ki Major Road, Umsning Jakhir Road bad u Umden Nongpoh Sonapur Road. Balei phi wan kop, phi wan jler? Phi la wan kular ha ka por ba long ka Ri Kunai Festival ha u snem 2023, ha ka 23 tarik u December. Phi kynmaw ha ka por ba ngi dang leh kmen Christmas, phi wan ban pynbiej ïa ngi da kita ki sur. Phi ong ba une u dei u budlung jong kane ka dong ka thaiñ ka jong phi, phi ong ba shen ngin sa wanrah ïa une u surok ba ngin sa plie noh. Hato phi shu wan thok wan jler? Hato phi mut ba ngi dei ki biej, ngin shu sngap ïa phi? Bah Prestone, kynmaw ho, ki nong Umden, ka Nongpoh constituency kam long kum ka Pynursla. Ngan ong ïa phi. Ngi dei ki biej. Wat pynbiej ïa ngi man ka san snem. Ngi la biang, ngi la ñiah. Kano ka jingthok, kano ka jingshukor. Lada phi dei shisha kiba bat ïa uta u lakam synshar, phi peit ïa ka roi ka par jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ai mardor ïa u surok, peit kaei ba kane ka longkmie, kum ka longkmie ka mih shakhmat ban pynsngew ïa kaei ka jingdonkam, ka khia ka shon jong ngi u paid nongshong shnong jong katei ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngan ym don shibun ban kren namar ba baroh khoit kiba ha khmat jong ngi ki la kren, te tang kine ki kyntien ba khyndiat, khublei shibun.